Kajing ai bat kajing ba kajong U Blei shapi hagri kasni. Na kabenta kajing pusan na ktien kajong U Blei. Nginya pule na kashiti ke baar shaki nong Korinth. Kalan nong ke ba kendai kat khot ke ba pra. Ka kentien ke ba ongkum ni. Baru Blei ula ban penroi kerhai ya kajing ai baro shapi. Kenang ba haba pidon halaga sngi ka jingdap baro haki ki baro pin yo nang roi kerhai shaga jingle ba baro leng ba jong ri gudkhat ka baning kong ngi yu ye ka jing kordor ka jing ai ka jong Blei ka jing ai ka jong Blei kam dei tang ka ba penem ya ka mensiam ka jongi kam deru tang kata ka jing pensyat bor naga benta bangin job ya ka pop kam deru tang ka jing pensyat bor naga benta bangin syakri ya U Blei re ka jing ai ru ka dei ka jing pensyat bor naga benta bangin long ka jing kerku syaki wei leng bagi kam babha ka bangila ban le kat kum ka di ka kentien ngisngo tho bangin omla ban le yeki kam babha klem ka jing ai ka jong Blei hagawai ka kentien ngenom la ban long ka jing kerku klem ka jing ai ka jong Blei nama ka ktien ka jong Blei ka ong khnang bangin la khnang ba bangila dap da ka jing ai ka jong Blei ila ya ka ban le ki kam babha kani ka pen ba klem ka jing ai ka jong Blei ngenom la bat ka bas ngau tanat shushu hang ne ngi yu ba U Blei ula ru ban pen roi ka ba mut ki kam babha ka bangi le shaki wei ka dei kat kum ka jing ai ka jong Blei ban la dangi pentre kam ya ka ta ka jing ai bat ka jing pensyat bor ka jong Blei ban long jing kerku U Blei unang penroi ya kata ka jing ai ha ka jing ka jongi khnang ya ka banginang la ban long jing kerku khambon shusho ke mensim ke bakodor namar U Blei bu ingi ha ka ni ka perthai om tang bangin na ka benta yalade henre ha bangi ha ka ni ka perthai U Blei udon ya ka jing thmu ya ka ban kerku yangi but ling ba jongi in long ka jing kerku shaki wei ban nga ngech scam bakat ba pirang shashkor ya ka ni ka jing slot pen sngot ho ya ka ni ka wei ba U Blei udan ya ka jing thmu na ka benta jong pi but keliru ya la ka jong ka jing hadu kat no filala ban long jing kerku shaki wei pat ki mensim ki ba kodor hoj wat dom yenu jor yele de bat ki wei ti tangka wei piron kam bantem ki wei ki la ban long jingker khu shaki wei ka de na marba ka jinga ka jong Blei ka don haki re hakini ka sngi i kam kenti ba ka jinga ka jong Blei kan roi ru ha ka jing ka jong pi pan nga ngets kam ha ka ni ka sngi ka ba thamai U Blei un pen roi ka jinga ka jong u ha ka jing ka jongi abangi penrut yala dia khmat jong U Blei u ai ngi ka jingai om tang na ka benta ban penem om tang na ka benta ban pen syait bor yangi halagas ngi persya ya ka pop om tang na ka benta ka jing pen syait bor bangin syakri U Blei andre ka jing pen syait bor ru kalong na ka benta ki kam babha pat ka jing syakri ya ki wei pat ki para mensim ngangit scam ha ka ni ka sngi ka benta U Blei un pen roi ka jing ai na ka benta jong pi ha ka nu ka benta ka U Blei pen la ya pi ba pen le ya ka ta ka ba ai buram sha U Blei but ngala ban ong ba ka jing ai ka jong Blei hala ka sngi kan nang roi ha ka jing ka jong pi itu U Blei ka jing sok U Blei ka jing ai long rengkat bat pi ha ka ni ka sngi bar ka wei but what num clan Blei u e pi kumba pilong amen.